ba ïeit ba thiang. Phi ïa khlaiñ ïa kumno? Mynta ka sngi nga mut ban leit sha khlaw, nga kwah ban leh video vlog. Ngan kwah leit kai teng teng. Bad nga sngew ban ainguh ïa ki nongkyrshan jong nga naduh ïa kane ka YouTube, he naduh kane ka Facebook bad ha ka YouTube ruh kumjuh, kiba shait peit beit barabor ïa kane kaba nga shait pynmih. Hooid, lada nga khlem pat lah ban pynmih ïa ki video kiba itynnad, hynrei nga la pyrshang katba lah ban leh kham bha, tangba dei ba ngim lah ban leh bha ba dei ba duna palat ki briew te. Ka daw ko pynchi phoi ra. Ta da bot adin da la chi te mang. Don iwei actress jong nga i ong ba lehraiñ ne ban pyni dur, ta ka daw hap ban pyni tang marwei la jong. Lehraiñ ban pyni dur khmat ba tip re tip na kaei ka daw, ym lah ban batai. Ha shane sha khlaw jong ngi te. Ei, ki long da best re haduh katta katta namar ba ki don kine ki synsar, ki synñiam kumba ong. Ka wit ban ïaid kam da long re ka kum kiwei kiwei ki jaka. Peit kine ki khlaw shane sha shnong jong ngi. Kane ka dei ka madan football. Hangne, ei, sha don beit u pseiñ ba heh bha hangne, tangba ba sniewbok teng teng ïoh kynduh. Hynrei ym dei man ka por teng teng lada ïaid kum kine ki bynta. U pseiñ ba heh bha u sha don ha kine ki lynti. Tangba ngam tieng re pat de. Da ïaid, ïaid ka ïaid. Namar da khlem pynthut re te u khlem leh ei re. Tisien u don hangne. To hapoh u sha dem beit ha kine ki lynti. La wan briew u phet pat. Ngi la jan poi artat sha ka jaka ba ngi leit. Ngin leit pom. Tip ki ong kumno, japung, ngi shane ngi ong japung, ka ktien Khasi tip re tip ong kumno. Ban thaiñ, jingthaiñ de ban ker ïa ka ïing. Da la dep ban thaiñ, da dep ei ngan sa pyni. Itynnad bha de. Ki tymmen mynshuwa ki shait mlien beit ban pyndonkam ban ker, pyndonkam ban ker ïing ne da kito ki japung ban thaiñ. Hynrei mynta te la duna. Hynrei nga pat de nga pyrshang. Namar ïa kiei kiei kiba ki riewtymmen lane kiba mynshuwa ki leh, ka mut ka best bha lada ngi leh. Hynrei ka juk kaba mynta te ki ïa standard te. Ïa ai beit da cement da maw. Nga pat de nga kwah ban bud tneng ïa ki tymmen kiba mynshuwa ne, ta ka daw ngan kwah ban leit sha khlaw mynta, ngan leit pom japung, ngan thaiñ ker ïing. Ui, itynnad bha. Ngin sa pyni ynda nga la dep ban thaiñ. Ka khlaw shane de. Oh, mynta trai. Tied tung ruh kata la en trai. Nga trai baroh baroh ki ïa tip mo tied tung de. Tied tung. Mynta la long trai dap. Tangba ka shem tung eh pat pynwat tip shano duwan. Ban leh video vlog kumne ka shem jingeh namar ba ngi ngim pat da jum lyndong ban kren ban long proh bha ka jabieng, ngim pat lah bha. Namar nga shu pyrshang. Hap peit artat artat ka lynti, hynrei te la ïoh tyngkhuh sa dei ba ka jaka ba long. Shane ka long riat te sha long re kum shane kum shato sha thaiñ shnong jong ngi te ka khlaw ruh ka long madan, shane pat long riat. Kiew. Ban leit shato sha war lei te. Ani tang ïaid lynti ruh la jynjar bha. Ha kawei ka sngi te ngan sa leit ngan ring leh video vlog shato sha war. Tip kano kynta, tip tang ban ïaid tang ban hiar shi hiar beit shapoh. 1 kynta trai, ban kiew te 2 kynta trai. Don beit tang ki mawstep. Shane te sha shnong te tang dei shapoh shnong tang. Biang hi ka dang kham suk ka lynti khyndiat. Kaba ban ïa nujor bad sha shnong jong ngi te. Shane te la dei ka jaka ba riat. Peit kine ki syntiew ha khlaw. Ym don re mano mano ba thung tang ma tip ki shu mih hi. Nga tharai lah ban dei naduh mynshuwa ki la thung ki tymmen. Naduh mynshuwa nga tharai. Ki mih hi kine ki syntiew, tip ki ong ki syntiew ïa kine, ngam da nang bha ban jer kyrteng ki syntiew namar ba ngam da mlien te ban thung syntiew te ka daw. O syntiew kulap, o syntiew kulap ong ba nga pat de ngam nang re ban jer kyrteng ne ban khot kyrteng ba ngam pat ju mlien de. Ha kine kita ki japung ba ong nga kum kine. Tangba ngin wad pat jaka ba kham heh namar ba rit palat te jynjar pat te. Itynnad bha syntiew de. Tangba ki ni ki rit te. Da dei ba ïoh ba heh kham biang bha kham dep kloi te ban thaiñ. Hynrei ba ki rit palat te ka shem jeh ban dep kloi ruh ka jynjar. Ap ngan sa pyni bha shapoh ïoh lehse tharai, don tharai ba kham heh. Kane ka jaka, kane ka jaka kaba sa don beit ki japung. Ki bun bha. Ki don kiba la ïap. Ki don kiba dang im ruh. Ki bun bha hangne te. Na dong sa dong. Oh, bun bha. Kine kita ki japung. Nga tharai baroh baroh ki ïa tip namar kine ki sait khot japung te shano shano ruh. Ne kumno ne tip ha ka ktien Khasi te ngam lah ban tip, tip ki ong na. Phi la ïohi tharai. Kine ki japung. Ngan sa pyni hadien ba la dep ban thaiñ kine. Ngan sa pyni phi. Une u japung. Ki bun bha tangba bun kiba la ïap te. Ki ïa bun tangba kiba ïap, ki ïa bun kiba ïap. Ngan sa pyni da la dep thaiñ ne. Best bha de. Jar. Ra, jar, ra, salam. Ni, hati dah. Rum, jar yang rum hati ya. Jynjar da la bun palat ruh, tang ban rung ruh, sha shiliang shiliang lait shuh re. Ni. Jynjar la bun palat ruh. Namar ki bun kiba ïap ruh de ta ka daw. Dang ban leit jied shitu sha shiliang. Jynjar. La shu re ban jied sha shiliang, sha shiliang. La khim. Ni. Ka shem ïa haduh katta katta. Ba la bun palat te, ki bun palat kiba ïap ruh, ni jynjar bha. Namar jynjar kano kano ruh shibit da la dep te la itynnad te. Kaban mat pua ki jynjar, kaban itynnad te. Itynnad shibit te. Ih, la best ha. Ha, mynta ngi la dep, ngi la mut ban leit noh sha ïing. Peit to japung la ïoh to. Hine. Kita i khlem pat lum lut. Ka shit palat. Ni. Mynta ngin mut ban leit noh sha ïing namar ba la dep, ngin hap ban thaiñ noh mynta. Ngin sa pyni ïa phi shibit da la dep. Itynnad bha lada phi peit. Tang kane ngin sa Shem pat shibit da la dep thaiñ nga, ngan sa pyni ïa phi. Hapoh ba nga la dep. Namar ba mynta ngin hap ban leit noh, la dep mynta. Ka shit te ani. Ih. La shah re kata ka sngi te ka khluit palat. Sa kawei ka la dei ka khap Bangla ta ka daw. La shit bha. Ish. To ta sa shem pat shibit mo, bye. Ngan sa shem shibit ynda la dep thaiñ nga, por ba thaiñ ngan sa pyni. Bye bye. Thaiñ, tangba ngam nang bha ban thaiñ hynrei nga phah hikai iwei i tymmen. Hynrei mynta nga la pyrshang. Ïohi. Da la dep te la biang bha mynta pat da, pat dep re long. Da peit pat da itynnad re. Peit ngi hikai ban thaiñ. Hap ïa tylli. Ta kein. Junom buhar. Nga tharai don pdeng jong phi kiba tip hynrei ïoh lehse i don pat de ki bym pat tip ban thaiñ. Nga ruh ha jingshisha ngam pat da tip hynrei don iwei i tymmen ba nangne na shnong hi nga phah hikai. Te ka daw mynta te nga la tip khyndiat sait. Ngam pat da lah bha hynrei la long tharai. Phi khlei arta. Nga sa pyni ynda la dep syndon mynta shu thaiñ kumne khyndiat. Sait. Peit kane mynta nga la dep bad nga la ker ha kane ka ïing. Lada phi ai sa ka rong la itynnad bha. Bad lada phi thaiñ da ki japung kiba la ïaw ka mut kin ym sti shuh re. Tang kane, khublei shibun.